ngai ko blai e pi sa chi sien pat ha ka kerteng ka bathyang tam u Jesu Christ bulong nong pen em jongi ka jing puson na ka tien ka jong blai ka banga ko banwan ra afi ki baju ngap cha skor ye tien ka jong blai le se ki ba dang de ka sien ka baneng kong ro ka benta ka banga kwa ban ye puson ha ni ka clip mat ka long na ka proverb ka ba ar punyo ka khat ka ba ar po sao ka tien jong blai ka ong kum ne na ba ka spa kam ne junom bat ka pangsngiat hato kan sa pateng la pateng baro ini gide ki kentien ki ba lakren ban penlong yang ngi bangin perkhat namar ba bun sien ka jingim ka jong brio kan bodang em ha ka perthei ka long wat ka spa ban ya ka buram ka pangsngiat ka kren ni ka buram ka spa hi ka kren ya ka ka bangi wat ka ba ubrio wat man ka por abun ba hibrio ki kan show ya ka spa hang ni ha perthei hoi kamlong ka kamde ka ba bakla yang ni bangin dap ngin biang ngin piu spa Henry kalong ka ba bakla pat lada ka spa kan sensyar no ya ka jingim ka jong brio kumbadon manore manobaong baka spa ka day ka kenrat ka basnio pat ka syakri ka babah ladang ipenlong kenrat ya ka spa lani ya ka pisa ka tahakan wanra ka jing sniu ya ka jingim ka jong brio namar baka bible ka ong baka spa kamne jumam di nakata ka daw ka ka mga don ban kentu hagani ka clip man kalong habang ya kren baka spa kamne junam ka jingkali kami pat ka ta ka ban ne junam ani ka pat ka ban ne junam hang ni ha perthei tungin ya phai bat nga nagaktian ka jong blai ningkong an pulie ya kanika ya ka ka bong Jesu ukren ha ka gospel Matias kalanong ka ba nrio ka khat ba ar pausao adin katangan sa pulero ka benta ka ba upol ukren ha ka gospel Matias nrio ar pausao ka ong omdon bala ban syakri arngot ki kenrat naba un isi ya way but un iet ya way lane un bat ya way but un landet ya way Himla ban syakri ya ublay ban ya kaspa. Kajing shisha kalong bang. Ngimla ban penlong kenrat ya baro ar. Laglong ya ublay ban ya kaspa aga ju karukam. Namar ka Bible ka yathu yangi ka ong ba himla ban syakri arngut ki kenrat aga ju kapor. Namar ngin isi away, ngin lendet away, ngin eat away, nang ta ngin bat away. Kata ka day kajing shisha. But kabenta ka mo Jesu kren hang ne pat uday ba ukhot yang ni bangin penlong kenrat omi kaspa henry ya ublay namar ba kaspa kamne junom kumboong ha ka kitab probab henry ublay ulong bom jukot bar ulong junom pinakata ka daw nga smutanat ka ka ba ka tiem ka jong blay ka yatu yang ni ka kren na kakam ki apostol kalenong ka ba arpo kadukhat ka balay pulay Daktian jong blay ka ong kumni karupa lani ka ksyar lani ka jankop jongo jongnoru ngam siem la ikwa ini kita kentien ko polu kren uang karupa lani ka ksyar lani ka jankop jongo ngam siem la ikwa amudu polu mai jaka bakani ka ksyar ni ka rupa ni ka spa perthei kan penlong ya u ba unda ikwa lani bandon kata ka jingkwa brai ya ka spa namar ba ula jet ban penlong yo blay ukan rat ka jing em ka jong de way walong bom jukot de tang ublay kaspa kamne junom ong ka Bible de ngan puli khat do igani ka khot yo anis kalong balai ka khot balai pon rio kong uta ubanget ha ukon udon ka jing em bom jukot uta ubanget ha ukon udon ka jing em bom jukot uta te ubom kongu yo ukon unom yo i ka jing em henry ka jing bitar ublay kan yaisa halor uta ubanget ha ukon ublay ha u Jesu Christ uta ken unne junop uta ken un bom jukot mangabat mangi ladang ibu ya ka jingnet ha u Jesu Christ ano e pingin ne junop compare ladang im don e ka ne ka perthei compare ngim don ya ka spa ka ne ka perthei henry ladang i u Jesu ladang nget ha u Jesu
Kani ka jing em ka bangidon kani ka mensiem ka bangidon menta kan yo ya kata ka jing em ka bom kut su lano ro ka bom kut su lano ro kan mau ka spa hagawai ka singi ka sa ino ya pi kata ka jing don jing em hagawai ka singi ni haban lendet no namaron da bo breu la yap ka bible ko ong lengkut uwan ba lengkut un leit nang ni na perthei la thau yang ina khandau bat sak khandau on leit phai pat Henry perkhat ka mensiem ka jong pi ka mensiem ka jong ubrio bala nge hau jisu ka im bom jukot kan ne bom jukot hari kita ki bakan ta jau jisu ka jing jot ba ka jing bitar ka ban salap kan ye kan lap ye ki kan dujok ding kan lap ye ki Henry ka jing khot jonga ka ni ka klip mak lo nadu panginang em ma ka ni ka perkai nadu panginang ring bat nyar mensiem ma ka perkai to kan mau ka ni ka wei ba ka spa kam ne juno ka e pat ka ban ne juno de jisu kres ulai Barka mensim jongi ka banget hau jisu kan ne ju nomor kan iem bom jukut la bom prai to bleng ker khu ya kan ne tien ka jong blei ka banga wan ra apling jong pi kan ne ka khidmat la da phim pat priang no jisu priang no jisu la da phim pat nget ha jisu nget no la da phim pat chania bu no ka jing chania ya u la da phila aja ka ya no yo no ban long kan ra ka jing iem jong pi weng no e ka ta ai bo kris long kan ra ka jing iem ka jong pi hang ta phin sa syam ya ka eke ka bapala hang ta pin samat ike ba kodor ha ka jing em ka jompi hang ta pin sa smoto adu ka no lei long bakraw ka jing em ka jompi dongan duai ha ni ka klip mat ko pan jugi ba peneng kawan ban ai ngo ya me ka ni ka klip mat ni ka por ngala ban ya sam ni tien ka jong me ha ki ni ki men sim ki ba kodor ki parlok ki jom ki ba snap bi sha skor ki sam la ki long ni ki long pa ngaduai ki ko try ai bakin smoto baka spa kam ne junom Henry ukres une junom kata ka jing nget ka jong ni ham ne trai kan yala mengi se ka jing em ka bom kut so la no ro long bala ker khu ye ka kerteng ba khu ba khrau ka jong ne ha ka kerteng jing ji su na dua na pan amen amen